Kini kalong ke jing shisha. Bagata kalong dan bay Artylli kiei. Dan bay Artylli kiei. Fi pe ane ka perthai ka bangi dan. Kini ka perthai ka bangi im ki dan bay Artylli kiei. Bagata kalong ka dan bay ka babha. Baga dan bay ka basneo. Ka dan ka lenti ka bakeloj. Ka dan ka lenti ka bakhim. Ka dan ka hok. Ka dan ka pop. Ka dan ka jingim. Ka dan ka jingyap. Udan ublay. Udan uksoy. Kadan ka dujok. Bagadan ro ka beneng. Tadeng ta kini ka singi ka ban kren syapang Artylli kini kiei. Bagangay. Habang iem kini ka perthing hap nang banjit. Tadeng ta ladang ngingim nang banjit. Kamun ngilaray lupa ya ta ka bom jukut ke jongi nado mentah. Tadeng ta ngakwa ban ai khublay shwefi wepwe baro kiba snap at kiba Shashkor ke tin ke jongblay ke por ke mentang adap de jingkemen ya ka bang yo banya kren biang bat pi se yisien bang ngai uman sim ba khoi on ai fi ke bor ba fin la ban so tho ye tin ba kita ki jingka khmat baro kin da light no dan kita ki jingklut ki ba kin jamin sim baro kita kin phat no ba fin yo snow ye tin fin da snow tho ye tin mar ba ka ta ke de ke jing sha ba bon na pring jongi habangi pule ka tien ngem snow tho ya ka tien habangi pule ka tien ngem shampang ka tien kalong mi thek kum ba pule ya ka jing tho ya ka bangi nangban pule en re ka bangim snow tho pat ya ka jing mot bona pring jong pi le se ka ne ka por fi pule ka bible ba ka long kum ta kawan bi ke jing ka dum ta ding ta ka don ke jing ka dum ka don ke jing dum ba ka don ke jing sha ba ding ta ngai ha ka ne ka sngi ngai bu try unda I feel men sim ba khoi mar de men sim ba khoi uba AFI ya kata ka jing sung thu ya kata ka jing shai ha ka ba fin puli ya ka tien ba fin champang ya ka tien bangai ini dwai ka ni ka por menta ba utrahi un AFI ya ka jing champang do men sim ba khoi ta ding ta kwa ban kren ya ni ki Artylli kiei ha ka ni ka por ka ba menta ba ngai fi badan hang ni ba badan keleng ka ni ka perthai fi sngap ki tien jubleng ala ai khuble ya fi ngam tip fi pe ka singi ha ka por men singi na ka por men miet na ha ka por ka kum no ngam tip nga ai khuble fi baro i we ha ka kerteng ka jong Jesus Christ nga dap da ka jing snow command nga dap da ka jing snow tanat hado kata ya ka bangayo ban ya kren beng bat fi sa jisien ha ka ni ka por ka ba menta tadeng ta bangi le ikano kono ha ka jingim ka jongi le ne ka ai ka bangi kren ne ka ai ka bangi pen snow ka dei ban Nongkhryiem na ka tien ka jong blai kham tam ha ka ba ya dei ba ru blai tadeng ta la ngingim kren ka kum ka tien ka jong blai le se ka ta ka tien ka ba shu thala thalen na ne ka tien shu thau hi ka tien ka ba la ban ya lam ba klai ki ba bon ki breu tadeng ta ha ka ba don ka jing shi sha ka don ru ka ta ka ba lam le tadeng ta kwa ban kren ni fi ka ne ka ski ba ka don ka jing lam ler ba ka don ru ka ba shi sha bangitip ya ka ne ka wai ba soitan hi udai ukpa jong ka jing lam ler ba ka babel ka kren ya ka ta na do bas dang ka ong ba usoitan ukraini ki ek na la ki jong hi Ukraine na la ka jong hi umdan ka jing sha namar ha u shi sham dan ka jing sha Ukraine ka balam ler namar ulong ukpa jo ka jing lam ler tadeng ta hawa ka don ka lam ler ka don ru ka jing sha tadeng ta la da fi snap ya ka e ka bo soitan Ukraine sngo kumba dei bi thik sngo kumba shisha ka dei ka bo shisha la da fim tip ya ka jing sha tadeng ta hawa fi tip ya ka jing sha kam don ka jing lam ler la da ka don ka jing sha ka mut ka dei ka bo shisha Rela syukran kum to klem kan Nongkhryiem la ne klem ke jing tho klem ke jing sha ka ta ga de ka tien ka balam ler tadeng ta u soitan u de u ba lam ler Ukraine ki ek la ki jong ba dehing ta Ukraine la ka jong ke jesu tho ka jong u ya ka ba un syukor ki ba bon ba dehing ta ngi hap banda snap tho ba ya ki jingkren le ne ki sur ke ba ngi yo sngo la ka de nem de na ka tien ka jong blai tadeng ta kwa ba ngi fi ka ne ka sgi bo soitan Ukraine ki ek la ki jong baru Ukraine da ka jing start ka jong Ukraine da ka jing song tho ka jong namar ulong ba lam ler baru kpa ka jing lam ler ngskwan pule ka ne ka por na gospel ka jong Yanis ka ne ka nong ga ba pra ka ne ka khot ka ba sau pu sau ka thien ka jong blai ka ong kumni pibi long no kpa jong fi soitan ba ki jing kwa jong ta kpa jong fi mon ban le utau long nong shon obriu na do maning kong barum jusa ka jing sha na ba ka ba shisha kam dan setia u na ba Ukraine ka ba lam ler Ukraine ki ek Laki jong naba ulong uba lam ler bat ukpa ka jing lam ler ong khtien ke jong blai. Tadeng tau soitan do nong penyap brio blai penyap na maru syukor shwa hadin nong tau sa penyap. Tadeng tau ka no ka jing kren la ka mdan ka Nongkhryiem na khtien jong blai ka dei ka ba penyap. Tadeng ta ka don ka ba lam ler ka don ka ba shisha.
Tadeng ta kwa ba nang fi kan ka sngi ka mental fi sngap ka no jingkran ngi ki sngi ding isibon ki videos kimi ngi ha banda pen shong Nongkhryiem bha ka jingkran jong ta na ka jingkran jong ka ta hatu ka don Nongkhryiem na ka ktien ka jong blai. Tading ta kwa ba nang fi ba ki sngi li ba bon ha ki nong comments ki long nong yalap ki comments. Tading ta fi ha ban snap ha la kita ki comments ki jong ki ka de dorn ba ktien jong blai. Ba la da bon ki nong comments ki nang ban comments ka sngo menta ka YouTube le de free ta kran mi na YouTube kan ma kran ai ji kai fi na finang ai ban kran pinang bat ban yalap pinang ban mo ban hikai ngastana da ba finya mi hagi YouTube ba finya mi hagi mo hagi tigi platforms ki ba per social media platforms ki ba fin ai ki jingkran ke jong fi mo ban shu ai ga comments ban shekran kam dan jimen toy tadi ta mi shi khamat yakran yalap mo la da fi deisha kita ki nong yalap le ne kita ki Nongkhryiem ke tin ke jong play mi tadi ta khang ban song tho te ke jingkran ke jong fi la ga dei na ke tin jong play na kam de na tin jong play. Tadi ta ko abang fi kini kiski, ai ba kinong sngap ai ba kinong pedro kinyo ya kata ka jinsung so la ka dei ka shisha na ka bam shisha. Tadi ta kano ka badan ktien jong play ka dei ba shisha la da kam dan ktien jong play ka ta ka dei ka bathak ka balam ler ka ba syukur. Tadi ta ka dan ka balam ler ka dan ru ka ba shisha. Ba shisha ka dei ta ujisu, ba ujisu dei ktien jong play, baru ujisu ang along mga kalenti ka jing shisha ba ka jingim de. Ba dei ta la da fi tip ya ka jing shisha ka mo flat tip yu ujisu. Ba finyo ithur ita ka jinsha ka plai luit yawi. Bara bu khon plai luit yafi da sha fin long ki bala light luit ken. Tre kwa ba nong yafi ni gesngi. La da fila tip ya ka ktien ka jong blayam. La da fila ithur ka jinsha ka plai luit yafi. Nang ka nong ka jishukor, nang ka nong ka jinglam ler, nang ka nong jing thak ka jong baman. Nani kita ki shakri ki jong baman ki ba kamil de ki shakri ki jong blay. Tadi inta ka ni gesngi kwa ba nong yafi ka don kata ka balam ler ka don ru kata ka ba shisha. Ka don ru kalenti ka ba kelut ya ka ba filak ban keren kat bamon ya ka ba filak ban comments kat bamon ya ka ba filak ban batai kat bamon hang toam ka don kalenti ka kelut filak ban em kat bamon ro ngi em hak ka free world filak ban em ka jim ka belong free tamba ka don ro kalenti ka ba khem de ba ka kalenti em ka tight ba ka khem ba do ka tam ya ka ba filak ban keren kat bamon ya ka ba filak ban em kat bamon ya ka ba filak ban syukran de ki si ki sang filak ban syukran de ki tin ki ba harukam daga ba fi ong pat nga de shakri jong ble ban kran ru igi ktien ble nga kwa nong fi ke ne sngi ke bamenta kalong ge jing song si hado kata ya ka ba don kata kalenti ka ba kloi ki brio ki ya kata kalenti ka ba kloi daga ba ki pen ipat yaldi bagi dei ki brio ki ba ya kalenti ka ba khem ka ktien jong ble ka kran chai kata ka don kalenti ka ba kloi pila ban em mdan ba khang hiru ba fin em kata kalenti ka ba kloi em kat ba fi man ndai kalenti ka ba khem te ka de kalenti em ka ba ngi ha ban ya thik kan kum ka ktien ka jong blai ya ka ba ngile ya ka tam de ba ngimban se ban le en ngile na mar ngi e yo Jesus Christ bengi e na mar uta ubala e yang ngi ukwa yang ngi bengen em kum ta dei tau Jesus ong ni ki kentien wang la da fi e yang tu sumari hukum ka jong asa ka wi ban tawang la da fi e yang tu sumari tien jong a ngi ban sumari hukum ka jong Christ ngi ban sumaru ya kita ki ktien ka jong tadi kita kadang kelenti ke bekelut, kadang kita kelenti ke bekim. Tadi kita ngihap ban snow lang ya ka bekelut na ngilak ban ya hakata ke bekim. Sisya kadang ru ka pop ba kadang ru ka hok. Tadi kita ke babel ke kren ni kata ke pop ke de chimpen ken hukum, ba kata habang ngilap pen kenya hukum ka hukum hi ka kawang mi dan yangi ba ka hukum jong kai ka de yangi man shuyap no hi baro. Praise the Lord mo one no Jisu. Tu Jisu ngila dewen syarem ha ka hukum ngila dewen syarem ha kata ka jing bam kongo ka jongi ya ka hukum badai heng ta ken bau Jisu wan upelat ngi ken na kata ka jing yap ken namar ngila pen ken ya ka hukum ka babel ka ong ya kata habangi ngila de ki barem ukres ulayap ya pli na ka menta jongi men bangilong ki ba pop ublay lo pen pausnal ka jonga jit ka jongu bau ukres ulayap ya pli na ka menta jongi badai heng ta ka ban ong fi mdan kan no ru kaba long tang ka wei ka dan bet ka pop ba ka dan ru ka hop ta ding ta ka pop ka de gata ya ka bagi breu ha ban yap be breu ha ban ya sha ka ta ka lenti jong ka jing penram ka lenti jong ka jing sosat ka jing kordet ka jing babe shabam jukut hadu jok bat ka dan ru ka lenti kan ka ba lam sha ka hok ba ka ta ka hok ka de ta ka ba shunget ha ka don not pi plan na ka shintur
kum ta ken lapan im ya fi ngai aga donut ka babel ka ong kum ni ladang puli ha ni ka pon na ka rom le nong ka ba shipo ka khot kan dai shipo ka ong kum ni baladam en plashin na dala ka shintur yau jisu ulong utrai mà mình nghe là cái donut một blay lo pen mi pat yu ne ki bayap an pen em yame namar da ka donut ken u breu u nghe ya ka ban yo ya ka hok ba ka shintur ken u plashin na ban yo ya ka jing pen em namar da ka donut ken u breu u nghe ham nghe ban yo ya ka hok ba ka shintur ken pi plashin na ba pin yo ya ka jing pen em dei tang ba shu nghe ri phya ban plar kum ta bun sin ki breu ki shu nghe ri kim pla kamut kata ka jinget baga jing pla ka de ban ya long mar kum ju la fi nget bu jisu la yap nam ta jong pi ka ding phna to nget kum ta ken ba pi la long ka hok how Christ ken you become the righteousness of Christ pi long ka hok how Christ ken ta ding ta la pen em fi mde da ka jingle ka jong fi re la pen em yangi da ka ta ka jinga e ka jong blai da ka jingle ka jong Jesus Christ da ka jing sha ka jong u hen ha ka ding phna ta ding ta kwa ba no fi ka don ka pop bagadan ka hok la da fi kwa ban em ka pop em lele em dan ba khang hiru e pi ka ta en re la da fi em hang ta ka jing em ka ba khat do ka jing em ka ba bom jukut jong pi kan long ka ba ko de tring tang ya lap bang ya lap ro ba khnang ba fin ngai ho Jesus Christ ya ka ba fin yo e ya ka hok ka jong blai ya ka ba fin yo ka ni ya ka beneng ka don ka du job ko mo ong fi ka dan ru ka beneng ka don ka ta ka pop ba ka dan ru ka e ka hok ta ding ta abang ipa ya ktin jubleng i kitigi Artylli kiei ka jingdon ka jong ksoi ki jong jong blai ki jingdon jong jing shisha ka jingdon jong ta ka jinglam ler ka don ka ta ka ba dum ba ka don ka ba shai ka don ru ka ba kim ba ka ba keloi ter ba ka ba khat do du ru dan arngut ki dakat halor ka ding phna wei dakat te ula nget but wei te ula kran ben ukran ben yau Jesus Christ udah nuot iru ban kran ben yu Jesus Christ namar uklem nyau ba udai uble uklem kain snabi airu udang tharai be ba Jesus udai ubalong kuma uhi udang tharai be ba Jesus udai tang ubreu udai tharai yu Jesus ba udai unong pop kuma uhi utharai yu Jesus ba udai tang kuma wei na kita ki dagat dari da uklem snow tho uklem snap hiru uklem itho hiru usubun ketien lap bet hang tu halor ding pnala de ban shu yap no ri en re dong bun ketien dan ki breu am ki bala jan yap te bala jan poi du jok ro ne subun ketien ya ke kabam dan jingmut ro am subun ketien la de seban yap ro en re dang pen bet te hadu kataru ngasu dan na pedeng jongi ha ne ka por ga ba menta fil de ban yap re dang pen la ka jong ka dok not nang kran ben ro yu Jesus Christ dan kran ben ya ke shisha wanum long fi kum neu dakat halor ka ding pna wanum long namar la long shu du le no kat ye jing ai ke jong ble u jisu u de u jing ai jong ble u jisu de the gift of God the gift of salvation ka jing ai jong ka jing pen em la da ngi la pdiang ye ke jing ai ke jong ble ka mo ngi pdiang nang kong ye ble ba la da ngi pdiang ye ke jing ai ke jong ble ka ta ka jing ai ke de ke ba ka ta ka jing ai ke de ke jing pen em la fi ong eat ble la fi pdiang yu jisu pi kan tat yu ble ublay yung amtep tang bagalong kumta uno ublay bo pipinget la fila kentat yu jisu fila kentat yu ublay bala da fi kentat yu ublay fila kentat ya kata ka jing ai ke jong blay ba kata kalong ka jing pen em da ukon ju Jesus Christ tadeng ta ban shubun ketien ban shia bunnya kam dan jing mut ai ro em mereka dai yangi ba shu pediang la ka pediang kumba une wei per udakat u pediang la ka pediang yu jisu mi tho jisu ka babel ka ong ne kwa ban pule ka kumba ka long ba ong ne no lukas long ba arpulai kene ka khat ka balai phundai ka ong ne Waiti na kita kinongkam sniu balas dien ula kren benye u da ong mem long tau Chris tu pen em yala di bat yang ide Henry uta wei paru la yathu bulas neng ye u da ong mem shifting setia yu blai naba me long hapo ka jo ka jing penram mangi sha da ka bahok ru namar ngiyo pediang ya ka badai kita ki ke ru ka bangila le Henry uni shimla le ke ru ka pamdai ula ong te ko jisu tu kan mau nga anda me poya ka hima jong me tu jisu la ong ha u shisha nga ong ha me ha ka ne ka men long lembat nga ha paradise ni ka jing pen em ka basuk hado kata tang ban shungai pleng asyo la ga yo ya ka jing pen em uni u da insult you jisu ngat uni biet uni u dagat u shu dagat kle dagat u bun yap no ru shu sngu dagat sa tadeng ta u kentat u insult you jisu we insult kat you khon jong blai deng ta u du
ya ka jing pen em badeng ta kwa abno fi ke ne ke sngi ke bamenta pediang yu try kat ba ka por ke dang dan pediang yu jisu kat ba ka por ke jong fi ke dang dan ding ta kwa abno fi ngi lap dang ni to abe ke jing lap ke nom long ka balen ai ding ta kwa abno fi la da fi pediang la da fi ngai ke benengel ap ya fi hinrel da fi pim ngai ken ma ba ka dan ke du jok ru ding ta kwa abno fi la da ke du jok kam dan balai bu jisu haban na wan na do na beneng shakndo balai bu haban da sha halor ga ding phana balai bu da haban sha ga jin jar hado ka to la da ke du jok kam dan amu jisu jinra yap kai halor ga ding phana na mar ba ka don ding ta ka du jok kam de ga jaka ka bas ngot na ge kordit na ka ba kordit tam mar bleu la thau ga du jok nam tau shaitan bi ki angel ga ju kam de nam tau breu nei na mar bu breu bo yo shaitan un poilang shata ta dau jisu kwa bu breu un lat nang ta la dau la syayap la dau la long kelenti la dau breu pediang la dau breu pediang ye ke jing shal la dau pediang ye ke jing penem la dau pediang yu jisu la do ye ke jing penem jisu long ke gift u jisu long ke jing ai kata ke gift ke present ke bleu ai ta dau breu tre ban shim u do ai tading ta ka ba nong fi ke ne ke singi ke bamenta kat ba ka por ka dang dan pediang ai wanum pen slam show kat ba ka por ka dang dan in adwai nam ta jong fi ke ne ke por menta wanum sarong la biang tu jing sarong poi shei ru mo ta den tang ni adwai no ke ne ke por menta try nga ai ngo eme ko pa nam ta ni khon ke jong me ki le snowy ka tin ke jong me ko try nga adwai nga ka khu ye phi o try u ai fi ka ta ka jing shai shu ba pin dan sa aga jing dum refinyo ye ka jing shai ye ka jing snok thu ka ne ka khmat ka mat la ki skor ke ba kelut ka ne ka jing ka khmat ka ba dan khmat ju fi kita baro an lawan lot no ha ka kerteng ka jong jisu ba da ka bor men sim ba khut ba pin da yo itho shisha ba pin da pediang shisha ba pin da yo em shisha no nado menta ka namar ka jing penem dan ha ka wei pat ka kerteng dan ha ka no pat ka kerteng rei tang how jisu christ ba nga ngai nado menta ka sngi la fi e shisha yo blai pi pediang yo khun jong o Jesus Christ la fi e shisha yo blai fi pediang ni ke jing ai ke jong blai o ta de Jesus Christ ma u long nong pen em ba fi pediang ni nong pen em fi e shisha yo blai ba fi la e shisha la de kan nga de dwai nga kar khu fi ke ne ka sngi bo try u ta if you try pen kendu if you try pen em ya fi ha ke ne ka sngi ba nga ngai pinang le ke bo try u sham snow bha ga jim fi nga dwai ga jing pen em ga jim ga jong fi ba fi nong ki breu ki ba snow tho ki ba shampang ki ba pediang ya ke ne ka jing shisha ba ngai try pen em fi ndo mda ga sngi ba de ka yeng ka sam jong fi baro na snow dan pa ji fi pat pediang try ta I pa ji dan image fi pat pediang dan ki ba yeng ki ba sam ke jong fi ni na ka liang jo ik pa na ka liang jo image jong fi ki men ki para ga jong fi ki bam pat pediang yu jisu nga da dua ya ga ne ga sngi try ta pen kan do ye ki we pi we kin yo ai ga jing pen em ga jong try dua nga ai ngu agar teng ga jong jisu ba ka bor man sim ba ko ka ta ka pen kan do ka pen ka lai ki ba bon ha ga ne ga sngi ha ga teng jisu nga dua amen but amen amen ngai try nang kar khu ye pi unang ai bor fi unang pat sle fi ko bless shi bon ngin sai sempat amen amen di kalong ka jing pen tip bat kalong ru ka jing khot sngo bha ye pi baro bat ka ta kalong ba ka potternet kan long biang ya ka healing festival ha Ramadan pulo hau benai September nado ka khat lai hado ka khat nyu tarik jong new benai September badeng tangi khot sngo bha ye fi we baro nado khat lai fin wan wanom pep wan hado ka khat nyu jong new benai September wat ju pep mar kan don ka kamba ga jong blai ha ga jingim ga jong fi ka jeseng kan sedang khat lai ru san steng khat sa ru san steng khat san ru san steng re khat re tarik kan don lightly ki jeseng kata dia sisa jan kan re tarik aga por shi po shi teng sanga ba aga por shi po shi teng men step ka don ka jeseng jong ki khna ya ka bangi ju ai ka teng ka kit so praise tadeng ta wan lam ki khon ki jong fi sha ka jeseng khnang begini yo ban ya shakri prakhna bekin shakri utra bekin yero utra bekin pen crow ya ka teng ka jong jisu haga por arba jiru ngindan ke jeseng bat kum juru haga por sansteng janmit ngindan biang ya ke jeseng pai ba pada ga singi utra ya khat nyu trek ngindan lightly ke jeseng ka wei haga por shi posteng men step shi buji steng men singi bat kum juru haga por sansteng janmit pila ban wan shakini ke jeseng ban ga khat snob haya fi nyuan do khat lightrek hado ka khat nyu wat ju pep hagini ki jeseng namar ba ublay udon ban le iki kamba na kamenta jong fi pang nge try pen kia fi dan ki jing e ki jing le ga jing em ke jong fi
utrai un pelat ya ka bukum kita. Balanganget la dapi wan daga jing kmi lenti na utrai un le iki kamba klembakla un le iki kamba na ka benta jongpi. Padai ta ya werlem iki perlok perjor jongpi iki bahayeng ke basem iki bang bisitam lakin ya wan lang syakta ke jeseng. Bangin yo bani syakri bangin pen krau ya ka kerteng ka jong u jisu. Ngai filakan mau naduk khat lai hadu ka khat nyau jong benai September arajar arpulai ka jeseng healing festival. But sakawai pat ngakwa bentuk tip ya pi kata kalong hangani ka jeseng healing festival kan dan ru ka seminar. Makata ka seminar kan sedang naduk khat lai khat sau khat san lai sengi. Haga por shipo baje hadu ka por arbaje no pai sengi. Pala da fikwa bani shimenta hagani ka seminar ngindon ki jingikai ya ka bangin hikai ya fi. Da fikwa bani shimenta ya kani pat ihapan register ialadi. Badanganget wan hagati ka sengi bafinyo register bakum joro pila ban phone ne pila ban wan shini ka office ru banyo ya ka registration ka jongfi. Register ialadi na menta kani ka seminar ya ka bangin pelong hak khatlai khat sau khat san haga por shipo hadu ar baje no paiski. Ngai utran kerkui fi kani ke jeseng ru kan long be yang ti pomadan pulo ngai utrai un kerkui fi ngai fila shashkor ngai fila sngok thu utrai un kerkui fi ngin se shem hakite gi singi kublai shibon utrai un kerkui fi amen.